Ha ka jingjia ba shyrkhei, san ngut ki briew ki la ïap ha shen hadien ba ka kali Alto ba ki shong ka la hap sha riat hajan rngain ka surok bah Shillong shaduh Dawki. Kane ka la jia hynnin ka miet sngi U Blei ha ka por kumba 10 baje eiei katba ki dang hiar na Shillong sha shnong Nongkyrdem. Hynrei ki la poi hajan ka lad Mawkhap, ka kali ka la hap kynsan sha riat. Ka khubor ba la ïoh lum ki la ïathuh ba ki la khlad ki kynthup ar ngut ki longkmie, iwei i khunlung bad ar ngut ki rangbah. Ki pulit ka Pynursla ki la hiar mynmiet hi ban leit ïarap ïa kitei kiba mynsaw, hynrei baroh ki la khlad. Mynta ka sngi ki briew ka SDRF kin hiar sha katei ka jaka ban sei ïa ki na riat. Ka surok sha thaiñ Pynursla ka long kaba syier bha ban ïaid ban ïeng ha ka jingtih surok bad ka jingtwa ha kine ki sngi na ka daw ka jingther u slap. Sa kawei ka jingeh ka long ha ka por ba ki ñiah ki kali ki jong ki, ka dei namar bym don u lain lieh uba ïarap bha ban ñiah kali ha ka por ba dum bad mynmiet.